Halor ke jingtmu jong sarkar India ban pen kelano kum ki bang jong ki rishimet ya ki atli ki bang jong sarkar kalawan rak jing persya na ki nong trei ha ki bang baper ha barak ko giri India. Kani ki jing persya kala paru na ki nong trei jong ki bang ha kani ki jela Meghalaya ha ka ba ha ka praterik menta ubnai no pra arajar arpwe kila pen pau ya ki jing persya ka jong ki. Hakani ka singi kinong tre jong ki bang baper ki badan hakani ka jela Meghalaya ki bahapok ka chatri jong ka United Forum of Bank Unions ki la penlong ka jing sange trikam khandiat kanta bat mi pat ba ban pen pawi ka jing persya jur halo ka jing smu jong sarkar India ban pen kalai ki katuk ani ki kendon jong ka Banking Act arhajar arkuwe ha ka ba la tmu ban pen klano iki atli ki bank jong ka sarkar kum ki bank jong ki rishimet kiba empat syaipat ya ke kerteng jo kita ki bang ki belat mu ban penkela bang resimet ha ke jingi keren bagi dukhat jong United Forum of Bank Unions ki ong ba ka daw hi halor ke jing persya ka jong ki ya ke ni jing tmu jong sarkar India ka dei namar bala da penkela bang jong ki resimet ya ke ni ki bang jong sarkar kan kta nang kong uduk usuk namar ken sa jinjar ban yo simram na ki bang ka baar kan kta ru ki samla namar kum bakalong menta bun ki samla ki yo kam yo jam na ki bang henrei on dala kala kum ki bang jigi rishimet on sa duna baha ki yo kam bat kabalai ka long ba ladaki company ki bahe ki simram na kini ki bang jigi rishimet kum bashi 1000 klur henrei ladaki mla ban si kata karam kandon ka jing map no ya kata karam bat kani kan kta ka pisa jung pat ba kumta ban persya ia kini jing tmu jong sarkar haka khatnri baka khatnyu terik menta ubna no pra arajar arpwe barok ki bang hakari India kin sange trikam ban penbore ke sarkar ban sange sisendon ia kini jing tmu pen kela ia ki atli ki bang jong ke sarkar sya ki bang jong ki rishimet ia kini jing ki la penlong ha plau jong ke SBI main branch Shillong Tekani jing pen kala bang shimet pade kadai tang shibenta jong ka e bagi don gajing temu ka bashalandet shalandet hakani kidang yakwa ba mentang kin tang sho artli ga bang hadin kata pade kidang ya dalade pen privatize artli lada kila ngi mentang inum aila diki bakin pen kala shakata ka bang shimet diki artli henda gajing temu jong ka kolong ba mentala da ka sedang nagi artli ga bang suki kan lekat bala ban pen privatize tenna ka daw yu baka sarkar ka kwa ban pen privatize kadai ba kakwa ba kini ki public sector bank ni kini ki bank sarkar kan penkalash ki bank shimet dalam penkala bank shimet pada menuman penyaya kita ki bank shimet udi try jong ta ka bang ki try kini menu ki try kini ki spa te ki corporates bong mangi ada ka pareng da ka tien pareng yong te ki corporates te kini ki spa ki ban penyaya kini ki bank te nakata pat kunmu ka iga banja ka long ba kapisa ka bang ngi don ha bank kanu ka bang kamtam gini ke bang sarkar kadai ka pisa jong pajba kadai ka ba ka pisa jong pi ka pisa jonga ka pisa jong tu ikong badi kwai ka pisa jong niu mahajon nang nia Shillong kadai ka pisa jong ki de nakani ka pisa maki kin le kom no la ta ka kalash ka private bank kani ka pisa ka badon jong ki pajba kan ashi kini ki corporate hagi ram ki corporate pade ki le yu sin ma kila yo ya kani ka ram kinum siu kin ong ba ka business jonga kam ya chu ngamla ban siu ngamla ban yu then the very government pade kan bail out di kini how kan ong ba ram jung pila da kadai 6000 crore nai siu 6000 crore siu no pi tang sanpo crore ti kadi ka pisa jung no ba kila bam kai mki kadi ka pisa jung pajba te kata kan kata ba ki pajba ya prokhai ka pisa jung pajba kin bam lot kini ki hespa